Kublai shibunia piki paralok bait, ki perbangit bait, ki baju pet ya ka video jonga. Kakerteng jonga kadai I happiness tempun bana ki time nong stoin. Hakane ka por berhakane ka janmit ngasngo ban ya keren lem hak biadai bat ka ketien ke jong ublai. Kata kalong sepang ka jing ai ke jong Jesus Christ bat kata ka jing map yangi kita kiba long ki Kristan kinong bot ki jong Jesu. Bot na pedang jengi ki Kristan ngiju perkat ba ngiem ngi yaj akan keselak dokat bangi mon bat ba ngilek kano kam peri henre undag lalet ng nesla pertengin yo ya kata ka jingmap bat bangin yo kiu sebeneng bat ublay kane kerko perkat la I gumba kala don ke jingbah kelaka ngahi nganget ba kanom la ban lo gumta bat ka ketin ublay hi kam simlap ong gumta ngaku awan batay pikum ne kendiat sahabai hakabaya debat kane ka benta kata kalong kum neken to gine bu kawai kenuksa benta idon iwe kena school iba trishitom bah haka jing pule minot ke jong iya ka ya kikot kislah bat ke jing pendap ki homework ki classwork kum ta termo bat ulong ukna ubah tista bah ke jing wan school bat balong disiplin bah ten rei ulong pat ukna ubah bit haduk kata-kata ubom don kli haduk kata-kata ten haka pereksam ulak laban krek hadu nyau prakanta ke chisngi mo ulak ban krek kot hadu nyau prakanta chisngi ten rei undala dei ka por to exam bala dei ban korek ya ka pepar mo lalaba ulong ubah telot shisha hadu kata-kata haka ba dei bat kata ka jingla ka jong u ban tho bahai ke exam mo bat ulak ban yok tang arpsan mak kumta henre ban pas mak long lai pho mak bu no kumta mo te unong hikai ba u yo I kata ka jing trace tom ka jong u yo I kata ka jing minot top ka jong u usngosen ya lau jong u khna bat unong hikai le se ulo perkat ba un sale bah ki pat kisnem meta kisnem to u arfan mak ngan kris la kris ya u san mak ngan ay ya u ba un yok ban ki kelas te kene kalau ka taka jingle bah jong u mong hikai ya u tau khna ken tengang idru ba hak biadai bat ka jing im makan jaman sim ru kumju nganget ba kalau hakata karukom ngi kum kibriu ngim long shisha kita ke bajanai kumbala ong kumbala tok tin jo ublai bat barok ngila long kinong pop bat omdon uweru bahok tela ong ba kita ki hok ki jongi kilong tang ki serdap janjot khamat jong ublai tidak mar kata mano man ban le benang namar kata barok ngi hab le chadu jok kadai ne ten rei ujisu menshua habab lakiu halor kading pena ulek kumno ula syayap jale halor kading pena nam taki pop ke jongi sengap
ula sya yap yala de halor kading pena banlong ka jing kenya banlong ka jing suk ha pedeng jungi ki briu bat ublei. Namar kata ngingilong ki bomla here uji sukin banlong unong esat jungi ubolong kum uplidar jungi. Namar ba hak tas ka akhir ka sengi hakaba kandon kata ka jing bishar yang imo iwe pa iwe mo marwe la marwe ngin yang ta om don pastor om don padar om don uno uri khuj ke pertei u bala banwan hakmat kata kaket kaba ngingi yang marwe la marwe ritang uji su u balong u kunlang brod jung u blei u ban long kum uta unong ya sait lem bapet ulale ya kena pop ulale ya kata pop tang ba ulai ti lut hanga met ben sim ber ula kela ka bamut ulong ba pop shisha ber ulma tengit shisha rekopa ya ka pop jung u kas nam jung akalah sait no te namar kata kadikatakan kata ka jing map mo kata ka ia kata ka jing bomla jungi ru uji su ude ula long no kum ka jing kenya kan kum kata ka benta ka bam umap no kan namar ba ngi long kita akiba tresitom na ka benta u Christ Jesu te Henry ngalak ben ong no menta ba ngi sia tanglang ngi dikiat ngi akan roy ngi bam klop bisa ki breu ngi lek kano bat gimon ka jingkela ka bamut bat gim don kata ka jing subabe bangila lek kita kikam pitharai menta ngin yo ka jing map uji su ne site na mata kata hadu segi jing yap ngim sim ladon kata ka jing perkhat na mata ublei bat ngim don kamru eu tau uji su ti namar kata nga te ngam ngej ba ngin yo kata ka jing map namar kata ka dawe ka jing map umde ba shu yo ngi hap trish tom nam ta ukris ngi hap long kita kisyarak jong ka gospel le penyang huding syarak ding penyang syarak mo balong ka jing syaya ki we ka jing im ka jong ngi man la ka sngi kan pernai ya ka kerteng jong Jesu syaki we ba obdei ta kata shua Jesu udon laka benta ka ba krau ban pha hangi kata ka we kalong ba ondang la yo e jipet im halade mo ondang la yo e jipet im halade kumbang ilong te Asyua ba un kiu na siya beneng udon kata ka jing snow bukho udon kata ka jing snow trang udon kata ka jing kuwa yangi kan bawong to let pi siya Judea siya Samaria siya Jerusalem ba siya du bakut ke pertai kilet benalap ke kerteng ke jonga terpen baptis ru ki hak kerteng ublei ku pa be kun blei mensim bakut te namar kata hot nga mapi bat ki beru om barok bangin yami no na lagi sinong ki thau ban le jalap ngin la ban le kumta re ka jingmut kalong ba bangin ngi ubleman kas gi u ai ka kam yang ngi bangin trei u ai ka jiko jing khia yang ngi bangin trei onang ngi trei ngi yo pisa ken ondang ngi yo pisa ndai bangin chubam lut no chalade kat badon ringin ai kin chakam jung ubleru kendiat kan soi ya ka pisa ka ba ngi yo na ka bela bat leng ba ta kata ka pisa ngi pha syaki balang gi jongi ken te ka balang pat kan penyat ya tu ka pisa ke jongi syaka kam yalap te ka long ba ka long hi ba ngang yalap lene piru yalap namar kata kum kita ki bentakin ki badai ki kam ki bang ya le ban yarap ya kam mo jong ublei but laong mo ka dah tak si khuri ka don ka nong ka
Dekat bangi ai syakakam jo ublei le de. Kat no kalong ka ba koridor du kata namar kata ya wer ya piki para Kristen bangim dei ban khap nap ya ka kejing ai syakam jong ublei. Ngidei ban ai la dalong ka bala le ai sibun namar ba ka ketin jo ublei le kala ong syai ba lada pim ai ka wen ka ba sipau sanga ka mut plalu te nanga te Henry lada pi ai jika wen ka ba sipau ka mut ba ublei ong sakmi lang nang kerkun ya ki tier jong pi hadu bandam nyam shu ter mar kata balengin so shifting man ai kam ko jong ublei namar ba un sa kerkute wong sa tenju yang awong te namar kata para bangai beit ngidon si kamram ki babun ha ka perteban le bangin sayo kata jimap namar kata tongin kenkor kini ki baro ngimdei ban yusting ngimdei ban shu yait kunto klam da perkhat ya kano ngi ong bangi je ublei ndek kam jungi ki pen pa bangim je ublei te namar kata ublei unyai kerku yang hilang baro ya menta ngin kum ki Kristen ngin kersan borba na menta ka gospel ka jong u hari India jungi pe hari India pitip kidan kat no ki Kristen kidan tang arngut na ka spangut tang ar persen nyo persen ki Hindu ki bom tip sipang u Yesus Kristus bade ki hima ka jong u don pat ar punyengut ki Muslim na ka spangut te kiwe ki balang rit ki niam ria don kum ki Buddhis kum ki Sikh kum tamo bat Kristen ru tang ar persen uban le jalap sekini ki kendai pau pra persen kendai punyau kendai pra persen hatongin ap na kita ki missionary ki bana resep ni ne kare kamram jungi ban le mentali le ka surkar dia kam dahsyat syu ya ki nongyalap manabari ban kinwan syakari ke jongi te mentali le de kadon kata ka jing le tokmet ka jing pensitom ben jongi kar Hindu yang i Kristen ha keleng setelah ka ri India tongine dua lem na ka beta jongi ba ublei untuk ngenduk ya gitu ki breu ya kitu ki riu sit niam mo ki ba le persya bat ki bala penjot bat ki bala le pensniu ya ki ying mane ki ba don hak lek setlak kari India tengi kum Kristen hoj mo mentangi don haka jela jungi don kum ki balang Presbyterian balang Katolik balang ublei kiwi di balang Assembly of God bat kiwi ki charismatic mo ki don ha hande kari jungi ha jela makalaya ten rei la i kumba teng yes churut ban para mangi ngia pen kesan hala ka jong ka rukom nge hala ka jong ka jing sngo kraw hala ka jong ka jing sngo bun pai te kane ka jing bom ya teli ki jungi ka pen yo bor kiwi ki ba ki bom de Kristen de demar ki oba pet ki kini Kristen kumno ki long kumno ki kumno ki sapret la ka jong kilong ki nuksa ki basniu nam ta jongi ngine long Kristen ban le ayu mangi derel dangi ngi long ya teli but ngine rap ya kam ko jong ublei te kemud ba klempep sisin ka sngi kari India ru kan salong ka weka Christian country mo ka riba de kari jung Kristen de namar katakan ka ajing subha ya ublei ubah beneng te namar kata ka pangko bong menne kali kata ka jimap amla ban chuyo ke jimap kadon laka bainong haka ladangi klemle hatara pitharai ba lata uto khna bale school shimle utra pitharai ba uta u bakore ke pepar un shuyarap haba yu iba umle
Henry ya kita ba tristom ken hot ngim kot chikabor u apostol Paul ong ngimare chikathong kata kathong kalong ba ngimlak bat tip hadukat no kata kathong mo ulan yu kata kathong langi poi ne em sedu chata Henry jaj bang la mare kemot kaper ba utu bom mare chikathong te kublai sibut para lok ba it para bangit ba it ki baju yang duai na kapor ram ta ka rib ke ben riu ki baju ya iwe ki ba jungit sneng ke ba jisu hikai angi na du men shual ang ba ka tin ke jung u ka bible te ngin se ke du pat ha ke video ka ban sawan na ka bunta ka burom ko jung blai amen.